1,000 generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all, and the angels cry, holy. Te hagni ka janbiet iayu ublay bangila banwan shagni ka jakai ya ka banyalap ya ka gospel banwan ra aki ya ka kubor jong ka jingkermen ka kubor jong ka jingsuk ka kubor ka badon ka jingem abat kumta in sedang no ya ka jing shakri ka jongi sa sisien pan khot snow bhai pi wei puai kat kibala banyo snow ya gajing sawa ya ka pinwan lang sigane ka jaka ban shakri ya utrai lam bat ngi lese don na pleng jong pi don hapleng jong gajing jong gajing em pi don na pleng gajing pang jing sitom lese don na pleng jong pi don hapleng gajing khuslai ha gajing mo jing prakhat pi don bat piyat lengba ka jing em ka badap tang da kijing ngidon ro hagane ga jaka ya ka ban duai kerpang na ka benta ki badon kam jing duai bat kumta smolai lut ban wan sakane ga jaka ban mat jing kerkhu ublay udon ya ka ban thau thamai ublay udon ya ka ban penem ublay udon ya ka ban pelai ya kat ki bakloi ban priang ya u ya kat ki bakloi ban ngai hau jisu Bakumta kaktiem jong blay ka ong kumne ha ka kitab ka jong Isaya ka lenong ka basaw polai ka dekot ka bakhat pra ka ong kumne wat kan mau ki ba manshwa lemne ki ba rem wat prakhat hakmi ngan le ki ba thamai benta kan mi no Pinom tep yaka nan berlong dalam ti hari kau kan bakiwa hari kenja whatsapp tim namar ngala sius pa yame ngala khot yame daka kerteng melong ujonga haba me yat melet lengba ki ngalong lembat me lengba ki wa kinom telap yame haba me yat lengba kading menom ing lemne ki telit ding kinom jlia yame namar ngalong utrai ublay jome utaw bakhut jongki Israel unong penem jome kani ngalong kaktiem ka jong blay kumta parolak bait ngiwan hagne ka jaka ya ka banwan ra ya ka kubor jong ka jingkerman baswa bangin hagne ka sngi ka baneng kong jong une usnam ubathamai ublay ukhot yangi bangin kami syaki ki batmai ba bangin yat syaka jing thamai juga jing em baru blay ukular bawon taw nanti wat habom don nanti ublay udon ya kaban pelong ki wa wat hakiri kenja deune ke ublay bangi don ya kaban yatu ban yalam syafi kumta hakane ka jamiat bakat ba pinang yo snow ya kane ka jing yalap ki jing roi ki jing ro to kermen haka donor jampi wanro daga jingat ublay ulle eki kamba nakta ka daw ka ktiem ka jong ublay ka ong wadnom syep tiem namar ublay jongki Israel ulong penem jome ublay ubangi syakri ulong ublay unong penem ulong ublay ubadan hasanda bakumta hagani ka klip mat ngile ban pendam lang ka jing duai ban IT ki badan bor ki jong ublay
yang ini ke jing syakri ke jongi nadu ke jing erok ke jing mane ke jing yalap nadu ke jing duai wei puai ke bentang ke bangile ngin IT kikti ke jong blai banganget skam blai udon ya ka ban kerku yang i wei pai wei ngilai ban ruai ba ban yaro ya ke terteng ke jong pra ke ka puan ini yang lah I will you cry you sing jongi jing ye jong u bam jiu ko maru long u blai the lord ba ro jing ye jong u bam jiu ko ya ro Kati kau bor dan kati belakang Ia jang ubam jiuko Ia tamai di uai Ia jang ubam jiuko Ya roh Ya roh Ya roh Ya roh Ya
Tugao hallelujah, Tugao hallelujah. Abraham na करेंगे यीशु जो साथ है शैतान से हम लड़ेंगे यीशु के नाम से अब हम ना करेंगे यीशु जो साथ है शैतान से हम लड़ेंगे यीशु के नाम से Tugao hallelujah, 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 hallelujah. Shalom Shanti O Salam आए हैं आपके नाम Shalom Shanti O Salam मेरा यीशु का पैगाम Shalom Shanti O Salam आए हैं आपके नाम Shalom Shanti O Salam मेरा यीशु का पैगाम Hallelujah, Tugao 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 hallelujah. Ngakranya kekerten jong Jisu Haga donuba haga jinggo Nandep dong jingsu hajing jong Ngakren Jisu Ngakranya kekerten jong Jisu Bagi bol jing te jing kung kin napran Ngapna don jing ke dan ban jing lan Ngakren Jisu Kerteng jong nilong kabur bajing kan bagai jingir lepaskan pentra jing syai nabadon aikan pensyai Shakti Mati Kuslan Alo Jin Shakti Mati Kuslan Tanah kita warok la Shakti Amrau Tanah kita warok la Shakti Amrau Lakan Jisu Kerteng jong melong Kerteng jong melong Jing
kilo Bagi surapa Jisuya bojeng Lumba Aloy jongu nang shun Jisu hakilangin Nakran liakan Teng Jisu Pasha ujisu Daronut baro Baro bahanga atrai Mane Yame Pasha ujisu Daronut baro Baro bahanga atrai Mane Yame Ranoya kijing kuslay Jong kapersay Ranoya jingkit bakya Pas no hangin Tangkaway watlet Pasha ujisu Tangkaway watlet Pasha ujisu Tangkaway watlet Pasha ujisu Tangkaway watlet Pasha ujisu Lagi jinten junai kendu Pasha ujisu Long love ubah jantam Pasha ujisu Jing em jama baro ditang syau Pasha ujisu Pasha ujisu Daronut baro Baro bahanga atrai Mane Yame Pasha ujisu Daronut baro Baro bahanga atrai Mane Yame
Bernoya kijing kuslai Jom kapathai Bernoya jingkit pakya Bas no hangi Tangka way wakla Hai sha ujisu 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 Kaburol mong syublay Mulai dengan Janmit, jangan dengan Sengi, kebelang Keshitarik, jong benar Januari Usnam Arajara Pusau Kabadai, Kesengi New Year Yang ingu belai bakum kabalang Ngiyo pan sedang yauna Usnam Dan ke jialap, ya ke gospel, ke jong try Jisu Iwan naga balang New Testament Restoration Church Ya ke menjalap, ya ke gospel, ke jong try Hai ni senang pentorba Bat habaro kibalap nyok sengau Ya ke ni ke jepen sawa Hai ni ke Janmit Ke kubor bang kuat ban Yalap hai ni ke Janmit Kalong kumno pinyo Yo senam temai basuk Bat bakmen Kata ni ke kubor ke bang kuat Ya ke ban yalap Hapdeng jompi ke nong senong Jong ke ni ke senang pentorba Hai ni ke Janmit kumno pinyo Yo senam temai basuk Bat bakmen Ngengait baro Ngikwa yang senam temai ke basuk Bat ke bakmen Bat day namar kata daw Baro ngiyak hublay parlok Nado menen ke Janmit Mene ke sengi Wat hado menta Habi kendo yano Iyak hublay parlok banong Happy New Year Lane senam temai basuk Kata gadai ke baro ngile Kadaw kelong nama baro Ngikwa Bau senam temai ulong da shisha Usnam temai ubasuk Bat ubakman Nagabanta Jongi iway paiway Namar bagi sutu Baga jingsuk Baga jingkman Kalong kabadankam hadu kata-kata Haga jim Kajongi kum kibriu Henry ka jingkali Kalong hato Tangbang isyu Ya wish kenta parlok Nginyo shisha mo ya taga jingsuk Nginyo shisha mo ya taga jingkman Kajubab kalong Om baro Kiban yo shisha ya taga jingsuk Baga jingkman Tangda kaba kisyo wish parlok Tangda kaba syo kublay parlok Banang happy new year Kamut kinyo shisha Ya kata Ka new year kaba suk Kata ka new year kaba keman Kamla astiaban long Ha kata kurukom Penbang hani ke Janmit ngadon ya ke kubur babha naga banta jong pi iway ke song snong jong ke snong ban pen I ya pi ya kata kalenti ke babhatam kumno ba ka new year ke jongi kumno bu snam thma jongi ulong ubasuk ulong bakman ha ke gm ke jongi kadon kalenti ke bangila banyo I naga tin ke jong blay ba kata kalong ke beningkong Bengin yo senam temai basuk senam temai bakman Kamanang kong idon kam Ya ke jingkala ke bemut Naka pop ke jongi baro Ke Bible ke tuingi Kong ba laringi kwa Ya kata ke jingsuk Laringi kwa Ya kata ke jingkman ke shisha Idon kam menkala ke bemut Naki pop ke jongi baro Larangim kelak ke bemut nakapop ke jongi Nginamlah setiapan yo Ya kata ke jingsuk Nginamlah setiapan yo Ya ke jingkman Wa larang ya wish Dagi spasin ro Ya ki perlok jongi banong Happy New Year Hari nginamlah setiapan yo Ya kata ke jingsuk Lara ngemtre Ya ban kelak ke bemut Nakapop ke jongi Kaba ngile Lala nakapop ke jongi baro Kemau bekapop Kapenlong Yau briu bondono ya ke jingsuk ke jong blay ikan mau sapang uwe briu ya ke bau blay ulat tau ke benengkong baru tau deu adam
Adam uday ubriu benengkong ubau blai ula thau bar ublai ula bo yau haga keper adan kadai ke keper adan kadai ke jaka kabadap daga jingsuk kabadap daga jingkman kabam don setia kano kano jing khuslai kabam don setia kano kano jing susi uneu Adam haga benengkong uem haga jingsuk uem haga jingkman rengkat bat kani katengah jo kabalong kaem Handrai hadin ba uneu Adam ula lepot persya ublai ula beno yu na kata ka keper adan kabalong kata ke jaka jong ka jingsuk bat ka jingkman wi ka pop ka penlong yu briu ba undu ya ka jingsuk ka pop ka penlong yu briu bun sya beno na kata ke jaka jong ka jingsuk bat ka jingkman kumta ni ka janmit ka khubor babha na banta jong pi wei lara pi kwa shisha bon snam tmai ulong besuk na banta jong pi ulong snam overdap na jinkman na banta jong pi na banta ka ying ka sam ka jong pi piran kam bantala ka bamot na ka pop ka jong pi baro lara pim kala ka bamot pinamla astia ban yo ya ka jingsuk ha ka gm ka jong pi lani ha ka ying ka sam ka jong pi ka ba ke thu shai kau amdan jingsuk ya ubaman uday tau briu ubam tre ban kala ka bamut na ka pop ubaman uday tau briu ubam tre ya ban ngai ya jisu yu iya kene ni ka atali ki banta haga kitab jong Isaya kalanang basapu pra kan khot ka apu ar kau amdan ka jingsuk am utrai ya ubaman Amdan jingsuk ya upaman ang katin ka jong blay shushu na ka jo ka kitab yung Isaya haglanong sampunyo kan khot ba apuay ka ang amdan jingsuk ang ublay jonga ya kibaman kababel ke tushai badalay lay kibaman kinamla asya banyo ya jingsuk wat lada ki wish kano wat lada kin kublay parlok kano mo ang pi mene basdang re kinamla ban yo ya jingsuk lada kem tre ban kala bamot na ka pop ka chongki ka bakile pandan lada ki kloy ban kala ka bamot lada pi kloy ban kala ka bamot ublay kain un ay ta ka jingsuk ha ka jingem ka chongpi Kumta ni ka John me ka jingkhat kalong kala ka bamot no na ka pop ka jong pi baro kna ma pinyo ya ta ka jingsuk ka ba shisha na ublay ka Bible ke tuingi na ka kitab ki kam ke apostol ka nang balay kin kha ba khat khandai ka ong namar kata to kala ka bamot to wan pai khmat ro ban yo pendam no ya ki pop jong pi bakumta ki wan ki ayom syong pengat nakmat utrai u Petros uyalap inagatin siya ki breu baro ki barang sodong jau ban ong namar kata to kala ka bamot to pai khmat ru ban yo pendam no ya ki pop jong pi bakumta ki wan ki ayom syong pengat nakmat utrai habangi kala ka bamot ublay ken un pendam no ya ki pop ki jongi baro lala pikala ka bamot ublay un pendam no ya ka pop ka jong pi baro bar haba ublay un pendam no ya ka pop ka jong pi baro hangta ken pinlong ubriu ubasok tam na ki briu baro ka jingsuk ka jong blay kan wan ha ka tonot ka jong pi ka jingsuk ka jong blay kan wan ha ka jingem ka jong pi kata ka ayom syong pengat ka jong blay ka ayom syong pengat ka kran ya kata ka jingsuk ka kran ya kata ka jing jai ka kran ya kata ka jinglong jim ka pengat kata ka long ka ei na ka tin ka jong blay ha ka janmet lese don na pleng jong pi pisong thu ya lade ba pilong unong pop ba pilong kanong pop ka kubor babha kalong wan show jisu ni ka John me kala ka bamot na ka pop ka jong pi baro ba ublem yo man pendam no ya ka ta ka pop ka jong pi
Badba kata ka ayom shop nga na kmat utrai kan wan haga GM ga jongpi kata ka jingsop ka jongplay kan yo ban wan haga GM ga jongpi bonus nam thamai usnam ar hajar apusau ulang badap daga jingsop ulang badap daga jinkman naga banta jongpi dan ka man kala ka bamut ha daga janme compare ka pop ka kumno pilale Lara pikloy ben kelak bamut uplay ula ben pendamno ula ben eres ya baro kata ka pop haga GM ka jongpi lagalong pilato pilatim lagalong pila penyap briu lagalong pila buai pila tanglang pila penkelumar senong penkelumar tau Lara pikloy ben kelak bamut dengan janme uplay ken un pendamno ya ka pop ka jongpi baro Una epi ya kata ayam syong pengat Haga ni ka John me Kabay ke tu yang ni nak sti benengkong ni Yohanes kalau nong ke benengkong benengkong berkendai kong larang ni plano ya ki pop jongi ulong ubiyai ne bat ubahop ban mapno ya kita ki pop jongi bat penko yang ni na kabong hok baro Larangi plano iki pop ke jongi hane ke John me lara pi plano ya ke pop ke jongpi ne ke John me ke kumno ke pop ke pilale ke GM jongpi wan man pla hakmat jong utrai ulong biyai ne utrai ulong bahop uban mapno ya ki pop jongpi baro ong ke tin ke jong blai om taman shuma hane ke babel ke ong on pen kod pare ke bom hop ke jongpi baro habang pen kod kemut onam dondak Onam dan shinshu Habau blay umap lupar Ang gaktiin ka jong blay Ublay umlong kum Ubriu tentela dadan mano balik seni persya Ya utau ubriu Lale yangi Lada don utau ubriu balik persya yangi Upan map Tenteng ang hoad nga lamap Haray dang don ka Kabang idang batnot ngidang saanot Haray ublay, sisin bolong, ngalamap, kamut ulamap. Usin bolong, ngalapan kod, kamut kalap kod par. Onam don dak, onam don shinsho. Utaw day ublay, ubang yalap haliga jamin. Lapi kwa iga jingsop, one show na ublay kain, ubakloy ban map, yaga pop ka jongpi baro. Kabakumno, kapop pilale, ka GM jongpi. Kabakatlo, ka crow, ka pop, kabapilale, haga GM ka jongpi. Lese pi sngaw, banam don shubala ban map ya pi. Ngong ipi ni ka John Mid, ublay, udang la ban map, ya ka pop ka jongpi. Lala pi wan, shau ha ka ni ka John Mid. Lala pi kloy, ban ka la ka bamut, na ka ta ka pop ka jongpi baro. Kaksin ka jongplay na ka kitab yung Isaya, kalanong ka benengkong, kadukal bakat pra, bakat kanday ka ong. Ale te to nganya sa niya lembat nga ang utray Laki pop jompi kilong na saw hanhan kinsali kat kayor La kilsaw puto kinsali kat usnyo lang brot Kani ka bo jika snam ka yung Jisu Amdan ka pop ka pop Jisu mlaban map Amdan ka pop ka pag snam Jisu kamlaban penkod Compare ka no ka saw-hanhan, ka pop ka jongpi. Compare ka no ka sabto, ka pop ka jongpi. Lara pikila ka bamodin ka John Mid, ka snamo Jisu, kan penkut par, ya ka pop ka jongpi baro. Kabayo ka ang susyo, lara pikilong ki bakloy ban kaungo, pinbam, ya ka jingha, jongkari. Kamot pinmat, ya ta ka jingsot, pinmat, ya ta ka jingkman. Lada ublay, ulama ikipop ke jopi. Lada pila yo map, ya kipop ke jopi baro. Pilong ubriu, ubasuktam na kibriu baro. Kemau, kejingdon jongi, ya pisa katengka, kata kamday setia, kabasuk, baga bakmen nagbanta jongi. Kabasuk, baga bakmentam, nagbanta ubriu, kaday kain, haba ublay, ulama ikipop ke jongi baro. Amdan ka jingman kaban kam crow ban ya katakain ka jingyok mapno ya kipop baro kabang yilale kababel ki thuyangi nagasam kabalai puar kan khat kaban kong bat kabar kong sup uta ubliyok mapno ya ka jingpalat jongu ubliyok telap no lin ya kapop jongu hangni unong roi sabong sup uta ubliyok map ya ka jingpalat jongu
sok utau briu ubaliyo telak no len ya ki jing bom hok ki jong ubaro ya ka pop ki jong ubaro ka jing sok ka shisha kan wan day habangi kloy ben kala ka bamot na ka pop ki jong ubaro day habangi kala ka bamot no na ka no ka bom hok baro ka bangi le ka jing ka jongi Shushu na ni kasam kaban lai pu ar kan khat ka ar ka ong sok utau briu uba utrai nyau shu ya ka jing bom hok hau bat uba ha kaban sim jo dan ka jing syukur no rai sam ong sok utau briu uba utrai nyau shu ya ka jing bom hok hau kumo ong ya pi mene ka sedang habau play kamut ulama totally ulama lut barok dan syuk kata jing bonot dan syuk kata ke jing bat jikan mau hakmat jong blay laga kitab yung Ezekiel ublay uang lala ubapap ukala ka bumot uang ya kepap ke jong baro nganam kan mau syuk bat katkin jong blay kaong lala ubahopat ule pop ya ka hok ke jong baro ka baulale baro sikata ublay unam kan mau syuk Une udah play ubang syakri bat une udah play ubang yalap hari ke janmit lada pikwa bonus nam tumai ulong besuk umakman haga jm ke jongpi ke step ke benengkong kalong ke la ke mut nak ke pop ke jongpi baro lada pim ke la ke mut onam dan jingsuk ang ke tim ke jongplay onam dan jingsuk ia ubaman onam dan jingsuk ia ti briu kiba em ke pop Kibriu, kiba snow tenat, banle ika pop, kajingsuk kanwan, day haba ubriu, ukela kebamut. Parlowi kiba dang saudong kani ke jaka, ngakot ya pi, syakata ke jingkela kebamut bersisa, naka pop ke jongpi baro. Kano ke pop, wapile, lagaloh ke beri, lagaloh ke bapau. Kano ke pop ke wapile, hakaba dum, hakaba yong ren. Uplay yo ilot ya ka way pagaway ka pop ka bangile la ka long ka bari la ne ka long ka badum uplay yo ilot ka babel ka om dan ubala ban buri nakmat jong try recipe om o ngale ye ne ka kam men meet ha ka badum om dan light om dan benai ha ka badum pi per khan le se om dan bala ban yo i ya ka ta ka jingle ka jong pi ka babel ka om baro ki pau teng kreng hakmat jong blay wala ngi rong sepa ka kram ublay uyo i ublay bang syakri ulang ublay batip lot ulang ublay uyo i lot ngimla ban buri watang khendiat ro nakmat jong ublay kamta ne ka janmit wat nam buri ka pop ka jong pi rewan show jisu kala ka mut na ka pop ka jong pi baro Jisu kay unma ya ka pop ka jong pi baro Jisu kan kod pari ka pop ka jong pi baro but haba blay open kod ya ka pop ka jong pi pinlong ubriu lani ka briu ka masuktam pinlong shisha ubriu lani ka briu ka ban celebrate ya ka ni ka snam ka batumay da ka ta ka jingsuk bat ka jingkeman ka ba shisha ka jingkhot ka long one hang ni ka janme kala ka bamut naga pop ka jong pi baro ublay udang khot i naga banta jonga ba jong pi midang celebrate ya ka Christmas hagani ka apu santarik jong December badang sudak we celebrate ya ka Christmas ya ka tagasngi jong ka jiwan long briu ka jong Jesus syagani ka perthai kay ka dabu Jesus wan syagani ka perthai kalong ban wat ken ya kita ken kinong pop kibala jot bat kibala ram lala kita ken kinong pop kibala jot kibala ram ki kloy ban kala kamot ujisu ken open im yaki ong kaktien ka jong blay hanrei lala kim tre ban kala kamot na kata ka pop lala kim tre ban kala kamot na kata ka jing bam hok ka jongki ka jing bitar ka jong blay kan long persya ya kita kibriu ka Bible ka ang nag-gospel yun is kung nang balay kinukha ba kan riu ka na ba ublay ula it kata katay ka pertay ka ba ula ay tino yalaw kon bala kamarway ba way baro ubangay haun am judge and rewun yo yaga jim ka babang chukot
Jisu lawan na benang syai pertai ban wat ik berjot ban wat ik belaram baladau ta berjot ban uta belaram ukloi yang ban kela ke bamut unyo yang jingem ke babam jukut unyo eta jingsuk ke babam jukut unyo eta jingman ke babam jukut banda ke jok gospel nes ke nama lai ke khat lai penriu kong lada ubriu tre ban kela ke bamut ke jing bitar ke jong blai kan long persya yau ta ubriu hanrei ke jing bitar ke jong blai kan long yau ta ubriu bom tre ban kela ke bamut na ke pop ban habau blai ubitar kan mau onam dan jing sok shu yau ta ubriu hai ke jan me na khat ye pi ke nong shnong jong ke shnong ki bela ban yo sngo ye ke pensawa wan kloi show Jisu kela ke bamut na ke pop ke pi baro kenang be pinyo kan ya ke jingsuk ba ke jingman be shisha ke jim ke jongpi kenang bau no snam tmai long shisha snam jong ke jingsuk long shau snam jong ke jingman na ke banta jongpi kela ke bamut ha ke jan me na ke no ke pop na ke no ke paman ha ke jim ke jongpi ka banta ke baar lane ke step ke baar kumno baunus nam tmai ulong ubasuk bar ubakman ke step ke baar kalong pediang yau Jisu ha ke donor hadin ba pira kala ke bamut le ke pop pidon kaman pediang yau Jisu ha ke donor jongpi kambiang tamangin siong ongan ino ene ke pop kambiang tamangan suong o nganam di kiat syu kambiang tamangan suong o nganam di drog syu harengi don kam ban pediang yau Jisu haga donot kajongi kabar ke thoyingi bau Jisu kain udai mau usim ke jingsuk na ke kitab yung Isaya kalau na bakandai ke khat ban reu ka ong namar hangi lakai ukon lai ukon hangi te ke sansar kan long halor ke terpeng jongu bat on khat ya ke terpeng jongu uba pla unong sala ublay ba krobor ukpa bam jukut usim ke jingsuk haleluya Jisu Christ udai mau usim ke jingsuk ka jingsuk basisha ka don tang hau Jisu Christ kum tala pikwa bonus nam tmai unlong shisha snam jong ka jingsuk ba jingman naga banta jongpi naga banta ka yeng ka sam ka jongpi petiang yau neu Jisu Christ ubolong sim ka jingsuk hanta ken kata ka jingsuk ka kan jablay kan dap haga jiem ka jongpi hallelujah habang inget bengi petiang yau Jisu ka donot ka jongi unai hangi ya kata jingsuk unai hangi ya kata jingman kaba shisha parlawe ninam las ke banyo ya ka jingsuk nak spa ka pro ninam las ke banyo ya ka jingsuk nak ji sobha prathai ninam la banyo ya ka jingsuk da ka ji shat party ninam la banyo ya ka jingsuk nak ka kiat no drugs ninam la banyo ya jingsuk na ka dia kai kan thei na ka dia kai shrang ka jingsuk ka shisha ka don tang hau Jisu Christ ubolong sim jong ka jingsuk langi kwa banyo i ka jingsuk ka shisha priang yau Jisu Christ ha ni ka janmet la challenge na ka banta jong pi ki shong shnang la pin priang shisha yau neu Jisu Christ ubolong sim jong ka jingsuk hari ka janmet ka jingsuk ka jong blay kan wan ka donot ka jong pi ka jingsuk ka jong blay kan wan ha ka ying ka sam ka jong pi namau Jisu Christ ulong sim jong ka jingsuk ang ka tin ka jong blay baka New Year ka jongi kan long besuk baka bakman shisha don kaman ngai don kaman priang yau Jisu haga donor jangi dei hangta ngin ma ya ta jingsuk ka shisha haga man sim ka jangi gospel Yohanes nama kasau ke khar ka apnyo Jisu wong
ya ka jing sok ka jonga nga ino happy ya ka jing sok ka jonga nga ai happy om kumba ka pathai ka ai nga ai mga happy ya ka jing sok ka jong play la ino hakitaken kibakloi ban piang yau Jesu Jesu Christ wala wan sina ka pathai but ula yak halo ka ding pna nagamta ki pop ko jongi latet yau hare ka balai ka sngi ula mi pat na ka jitap bahade ka to ka ne sngi ula kiu ula letno shala upa shabnang panban wala ula letno shabnang shamla shimno ya ka jingsap nakita ki priyo kain kibanget ber kiba priyang yo hallelujah u ino ya ka jingsap ko jongu hakita kan ki priyo kiba kloy ban nget baban priyang yo hagadonor ka jongki wang ka jingsap ko jonga nga ino happy u ino hangi shimla rano shalade kung ka John Medro lara pi priyang yo Jesu ka jingsap ko jong play kan long ka jim ka jongpi wang ya ka jing sok ka jang ai api kumba ka perthai ka ai haleu Jesu Kristai wong kumba ka perthai ka ai hale ka pen i ba ka jing sok ka bo Jesu ai kaya pher bak labat na ka jing sok ka ba ka perthai ka ai ka jing sok ka bo Jesu ai kalong ba shisha kalong permanent kajing sok bag perthai ka ai kalong syukur kalong temporary mentale se habang iti ngibam ngi enjoy bag perthai ngi snow ba am dan show kat kane kajing sok am dan show kat kane kajing kman am dan show kat kane kajing subha harai tang la shaman step kajing snow se kaban kajing chenchar kaban kajing babe kaban Derot ka daw, Jesu ang kumba ka perthai ka ay ka Jesu ka ba Jesu ay kalong ka Jesu ka ba shisha ka Jesu ka ba ne skibang chukot ka Jesu ka ba perthai ka ay kalong tang sipor kalong temporary kalong ka ba syukur kalong ka ba thala kalong ka ba mentoy kentara pikwa ban yo ya ta ka Jesu ka ba shisha pikwa ban yo ya ta ka Jesu ka ba ne Bidang kaman nget babang pediang yo Jesu hagadono ka jongpi tenor tradau pisham bon ba kibriu kibadon yak spa ka pau kibadon yak jinang ka jing start kibiyo yaki baro kijong ka perthai hare pisham kipen yak yalade ki suicide balay namar bakata jing sok beki yo na perthai kamla astia berpenhon yaki kalong tang sipor kalong bersyukur hanrai ka jing sok ka Jesu ai kalong bershisha parlabe kalong ka bane junam nangi ka yang hani ka jaka mensywaru ngila persang banwat ya ka jing sok naga perthai ngila persang manwat ya ga jingman naga perthai hanrei ngisuto baga jing sok baga jingman baga perthai ka ai kalong ka bersyukur kalong ka temporary kang sipor dem tradau kapenlong yangi bengin what you play kapenlong yangi bengin kelak kemot kapenlong yangi bengin pediang yo Jesu bat nado bengin pediang yo Jesu ngimat yang ni ke Jusuk ngimat yang ni ke jingman ke shisha hagada onot ke jongi hani ke John Medro lar pikloi ben one show Jesu pikloi ben pediang yo Jesu ke onot ke jongpi ke Jusuk shisha kanlong ya ga GM ga jongpi usnam tmai ulong da shisha usnam ubasuk ulong shisha usnam ubakman nagabanta ga GM ga jongpi ka jingsuk ba shisha ka don tang ho Jesu ka jingsuk ba shisha ka don tang ho Jesu Christ ubalong usim jong ka jingsuk wan shu Jesu perlobi ga janmi Lesa dan aplang jongpi
Pilayat lang bayu senam arjara pulai. Rengkat kata gajing wamsuk. Rengkat kata gajing khuslai. Rengkat kata gajing smosi. Barhag bakot jauh na senam arjar pulai. Lesi pila kemilang ti. Pila kerman. Oh, usnam arjar pusau te. Ngan sasuk no. Ngan sakmen no. Ngong ya pi. Lada tang hang ta. Syukerman tang hang ta. Pinamla setiap yo. Ya gajing suk. Bat ka jinkman baka ta ka jinkerman ka jompi kan long kan urlong ka gm ka jompi kumong ya pi ka badan kong pilan kamel kala ka bumot naga pop jompi baro bat ka baan talong ptiang yo jisu ha ga daw no jompi haba pi kala ka bumot haba pi ptiang yo jisu ka daw no ka jompi hang ta ka jisuk ka jomplay kan wan ha ga gm ka jompi Lese ka yin ka sam ka jompi ka du no ya ka jingsuk haus nam arjar pulai kam sum na don ka ta ka jingsuk tang ka yania tang ka yaau tang ka huri tang ka hura hai ne jan me na khot ya pi shau jisu ai jaka yu jisu ka gm jompi ai jaka yu jisu ha ka yin ka sam ka jompi ba pil sham bonus nam arjar pusau Kaying kasam ka jompi kan mat shisha ya ka ta ka jingsuk kan mat shisha ya ta ka jinkman namawo jisu kan ulong sin ka jingsuk ang ka ktin ka jomplay kabanta ka balay kumno ngin yo yus nam tumay basuk bat ubakman kabanta ka balay kalong yathu ya ka jinge jompi sha u jisu Yathu ya gijing jompi shau jisu hadim pikil pilakala ka bamot na kapap hadim pilap diang yau jisu ka anot ka jompi wat nam kit shu ya ka jinge ka jompi haladehi hanrai it ya ka jinge ka jompi shau jisu yathu ya gijing jompi baro shau jisu bretno ya ka jinge ka jompi shau jisu tin ka jomplay na gospel yung Matthias kalnang bet katway kan khat ba phupra jisu wong tawan hanga pi baro kiba thai ba kiba khia ka jingket tengan penjam ya pi jisu khat it hani ka jonmet nagmata jompi way pi baro ya ka pinwan shau jisu Wan rengkat kata ka jingkit ka bakhia ka jompi wan rengkat kata ka jinge ka jompi wan man bread ye kita baro shau jisu jisu ang tawan hanga pi baro ki bathai bat ki bakhia ka jingkit tengan penjam ya pi kamamot tengan ai pi ta ka jingsuk tengan ai pi ya kata ka jingman tengan ai pi ya kata ka jingjathai Kay ki jingkit ka bakhia ba piton haga gm ka jompi kay ki jingkit bakhia ba piton haga yin ka sam ka jompi lagalong kata ka jingkit bakhia jong ka jingpang ka jing shitom lagalong kata ka jingkit bakhia jong ka jing ka jing janjar wan shau jisu ni ka janmet bread ya kata ka jingkit bakhia jompi baro shau jisu yathu ya kata ka jing ka jompi shau jisu ni ka janmet jisu kain un ai pi ka jing jathat jisun ai pi ya kata jingsuk un ai pi ya kata jinkman wanam ket halade lese haunus nam arjar pulai berletno pilayat lang bayu nam arjar pulai rengkat kata jingkit ke bakhia pimtip lat shano ngan brat ya kata jingkit ka jingkit bakhia jo jingpang jing crow ka jingkit bakhia jo jingdok ka jingkurdo Kajing ke bakhia jong kata kajing kajing janjar ke bahar rukam hare pim tip lat pim tip lenti shanongan brat ya kane kajing ke jonga ka khubor bha hare janmet kalong udon kan u Jesus Christ ubra khot ya pi iwei pi wei wong tawan hanga pi baro ki bathat bat ki bakhia kajing ke dengan penjam ya pi lalu piwan dan shisha un penjam ya kata jingkit bakhia baro ang kaktin ka jomblay basmusi kalong bon ba kibriu
Wat haba kila tip bau don kan u Jesu u bala ban ket no yang tak jingkit ba khia jongki kim tres dia ban wan show Jesu kim tres dia ban IT yang jingkit ke jongki show Jesu kiale ban ket do yap dala ka jong ka bor ke jongki ban ha ka bakot isham bor ki priu namar bakim la ban ket dala de kiha ban priyap no yala de namar ka tak jingkit ba khia bakim la shu ban ket kim la shu ban yad lang ba kata kalong ke kubur bersnosi kata kalong ke ke bersniu ke bangim day ban le kumta udon nu Jesus Christ ubakloi iban kitno ya ke jingkit ke bakhia ke jongi baro uban ai hangi ke jingsuk uban ai hangi ya ke jingkman Kaya ke jong play next team na kong ni Petros kalau nama san ke dekat bahan ribat hanyo kau to penret yala de namar kata hapo kakti ba khabor ka jong play bau yo pen crow ya pi ha kaya ka babet penret yala de kabaran kam kalong bidon kaman one show Jesu rengkat kata donor ka penret om na ka donor ba sarong ka donor ba skola ka donor ba skobiang dan kaman wan daga donor ba penret show Jesus Christ wan rekat ke jingkit ke bakhia ya ban IT ya kata ke jingkit ke bakhia jong pi paro show Jesus kababel ka ong shishu na dekat banyo kau daga ba bread halo jong ya ke kuslai jong pi paro naba usuma sukher mau syapang jong pi une u Jesus bang ya la ke janmet la pi buan ban bread ya ke jingkit bakhia ke jong pi show ukloi ya ke ban ket lot baro upriu wala no klan bor karno laling ong yarap lem se ya ke jingkit ke jonga la pidon shibor ke jingkit pinong yarap lem se ula ban shimla se iway artli kata gade ke bagi jumat i julat jinglat stay sikite ki thain riwar kabang haban kiu ki thip haban her ki thip kumtang ira ki tiar kitar ondang ngilapoi kita ki thip ni ong ye tu ki parasnong subhase yarap penkit lam ni ke jingkit ke jongi teng ki bahae kishim yarap lese shiteng shiliang kamnyar lese ban yarap lot baro halau Jesu bang yarap ni janmet ladang iwan la ye ke jingkit ke bakhia jongi show Jesu ke bakat no kata ke jingkit bakhia u Jesu ula ban ket lot baro ula ban shim lot baro naga jim ka jongi ula kula ruang tawan hanga pi baro kiba thak ba kiba khia ga jingkit tengan penjam ya pi un ai ngi ga jinja thak ang ga ten ga jong blai un ai ngi ta jingsuk un ai ngi ya ka ta ga jingkman denama ta daw ga janmit ngong ya pi one show Jesus Christ one IT ka ta jing jong pi baro wan dan IT ta jingke bakhia jo pi baro haliga janmit show Jesus pin sham shisha ta jija that haga jim ga jong pi ikin mau ka bible ke tu egi shpa ki sunran ka jong Jesus Christ kumno haba kile kumdo ya ke eryong ka bala be persha ya ga jim ga jong ki haga bakan ke eryong sa ga bakan priyapno yaki kini kisamran ke jong Jesu word kilat ki mare show Jesu kilat banyak tu show Jesu ya tak jinge ke jong ki baro barka bible ka ong haba kini kisamran kilawan banyak tu hau ya kata jinge ke jong ki u Jesu kan ula penjai-jai ya kata ke eryong belebe persya ke jm ke jong ki modor satan bakin yap satan daki minute ke sayapno hak taka eryong wa crow hapdeng juga durio hare bakila mare show u Jesu kan ula penjai-jai ya ke eryong baro kabla be persya ya ke jm ke jongki ka jingsuk kalau one part ka jing jai kalau one part komta kila bar komta kila yo alike na kata ka jiyam ude Jesu punya lab le janmet ka bible ka ong u Jesu Christ ulang ujo menen menta beski bam syukur sempat la kela kaktin ke jong play kam sempat la kela komba uai ke jing sok i kiti briu ki one show haga por bo dong don ke perthai
un ai ro ga jing suk na ga ta jong phi ha ni ga John Met la phi 1 shau phi 2 ya ga jing e ga jong phi baro hau ha ga ni ga John Met ka ba ke thu yangi kong bau chi su kan ula wan knang ya ga ban ba no ya kata ka jing khuslai ga jongi ula wan ban ba no ya kata ka jing sosi ka jongi baro Nin pulai na ketim ke jong play na ke kitab jong Isaya kenang besan pulai kedekat besar bat besan ke Bible ke ongkum ni shisha ulaba ya ke khuslai jongi bat ulakit ya ke sosi jongi penbandingan yo balap penmong balasyo da ublay bat balap penjenjar Kabai ke thui ong shisha ulaba ya ke khuslai jongi bat ulakit ya ke snosi jongi hani ke John Met katno kata ke jing khuslai jo pipi don katno kata ke snosi jo pipi don la pi wan show Jesu la pi kroi ben IT show Jesu u Jesu un ketno ya kata ke jing khuslai jo pi un ketno ya kata ke jing snosi jo pi baro ang ketin ke jong blay un IAP ya kata ke jing suk un IAP ya kata ke jing keman om ke ba perthai ke ai kata ke jing suk ba ke jing keman ke shisha ka ba ke ong shisho kum ne han rei la pen mong ye u ne nama ke jing rengkang jongi la pen wet ye u nama ke jing le bang hok jongi ka jing pen sitom ka jing suk jongi ka long halo jongu ba de jing jam slam jongu la pen khia yangi une uda Jesu ula wan shire pathai yaban ketno ya ke jing khuslai jongi yaban ketno ya ke jing snosi jongi kumtani ke John Met wanam ket sa halade ya ke jing khuslai ke jongpi wanam ket sa halade ya ke jing snosi ke jongpi wan show Jesu u Jesu don yaban ket ke ban ba ya baro ke jing khuslai ya baro ke jing snosi ke jongpi u Jesu don ban IAP ya ta ke jing suk ban IAP ya kata ke jing keman ke shisha ha ke John Met Parlowi kacing khot ani ke John Met kalong one show new Jesu u Jesu Christ kain ula wan knang naga banta jongpi wadnam pejngai wadnam kentaj ya kata ke jing khot it ke jong trai ni ke John Met ka Bible ka ong menta ka sngi kada piding yo sngo ya ke tin ke jongu wat pen e ya la ke jong ke dono kum harta sngi ke jing khi bitar ha ke John Met kada piding yo sngo ya la ke tin ke jong blai wat pen e ya la ke dono ke jong pi kum baki khon Israel ke pen e ke dono ke jong ki ha ka ri klau ke ya let persha yo blai ke ya let persha ya Moses Baki ni ki khon Israel baro kila yap hakari klau kila yap kila kelon yap hakari klau namar balai namar kata ka donor ke bae namar kata ka donor ke ba meng ke ba don ke donor ke jongki hane ke John Met ka ba phido sngo ya ga ne ke tin ke jong blai penglong ke jing ko jomot ya ga ban kala ke ba mod no na ka pop ke jong pi baro one show Jesus Christ wan ban ngai wan ban priang yu ha ga do no ka jongpi wan ban brat ya baro kata ka jing snosi ya baro kata ka jing khuslai ka ba piton ha ga jing em ga jongpi Jesus Christ kan una ya pi ya kata ka jing sok bar ka jing man ka ba shisha kum ta ni ga John Met ngan pur kut no e ni ga jielap ngala yalap shapi ya ke tin ke jong blai shapang kumno pinyo yaw snam tumai ubasuk bat ubakman ngile pet ya ke tin ke jong blai begin yo yaw snam tumai ubasuk bat bakman kaban kong idan kam ban kala ke bamot na ke pop ke jongi baro larangim kala ke bamot nginam la setiap yo ya ke jing suk bat ke jingman ke shisha ke Bible ke ong dan jing suk ya upaman ke bamot utau briu bom tre ban kala ke bamot utau briu ubom tre ya ban piang ya Jesu ke donor ke jongo kasta ke baar kalong
Pediang Yau Jisu Hagat onot ka jongpi Lalu pikwa shisha bonus nam temai Ulang besok ulang bakman na bata jongpi Pediang Yau Jisu hagat onot ka jongpi Hani ka janmit Ai baka yin ka sam ka jongpi Kan ngat bakan pediang Yau Jisu Ha ka yin ka sam ka jongpi Hani ka janmit Padai hatakan pinmat ya ka jisok baka jikman Bashisha ka jikim ka jongpi Wan ang persang banwat ya gajisuk na kaportay. Wan ang persang banwat ya gajisuk na kaspa katau. Wan ang persang banwat ya gajisuk na ubriu lane kabriu. Kini baro kinamla ban ajisuk ya pi. Day tamu Jisu Christ kain ubulang usin gajisuk ubula ban IP ya kata gajisuk baga jikman kabashisha. News nam arjar pusau ulang shisau snam juga Yusuf bagi jikman naga benta jopi day haba pipediang Yau Jisu haga onor ke jopi kabenta ke balai hadim pilak la ke bemut bat pilak pediang Yau Jisu wad nam ket sa yang kata jiket halarehi wad nam ket sa igi jing susi wad nam ket sa igi jing khuswai jopi wan man brat IT show Jisu kainun IP yang jing jathat ang kaktian ka jong balay bahani ka janmin ngan pinkunno yan ka jingalap ka jonga haga ni ka por banga khot ya pi we pi baro bilak bilak snow yan ka jipan sawa wan show Jisu ni ka janmin wan man kala ka bumon ka pop ka jong pi baro wan ban ngai ber pediang Yau Jisu haga donor ka jong pi wan ya wan bratno ya baro kata ka jingkit ba khia jong pi show Jisu don ni ka jaka ni ka janmin compare ka kumno ka jingkit ba khia pidon lakalong ka jingkit ba khia ka pop wan bread show Jisu ni ka janme lagalong ka jingkit bakhya ni jimpani crow wan bread show Jisu ni ka janme lagalong ka naman ka jingkit bakhya kay khuslai sose ki janjar wan bread show Jisu ni ka janme Jisu awat ki khuslai nagro no jampi lemne worship ting take ke baro reshi wan show Jisu ni ka janme wan ban nget wan priang yu Jisu wong tonget pi hau play tonget hangaro habang iwan show Jisu nginget ipdiang yu na ingi tra Jisu na ingi tra jinkman kan kaba shisha baga jinkman kaba ne junom ba kumta ni ka janme ngan pun kurno ni ka jelap ka janga mara dadan na pre jong pi pili asngau ya ni ka tien ka jong blai pikwa shisha bonus nam arjar pusau ulang snam ubadap ka Jisu ulang snam badap ka jinkman na ka banta jo pi nam ta ka ye ka sam ka jong pi wan show Jisu ni ka janme rangkat kata ka donor bakla ka bungot na ka pop ino eta ka pop ino eta ka baman baro haga jm ka jong pi compare ka no ka bang ka pop compare ka no ka snyam ka pop reng ismutu baga bainong ka pop kalong ka jinyap ang ka tien ka jong blai anam dan jingsuk yau baman lagalong na do na perthai bashir bam chikot anam dan jingsuk larangim kalak bamot na ka pop ka jongin kumdani ka janmir wan show Jisu kalak bamot na ka pop ka jong pi kala bamut na no ka pop ka pile lagalong ka bari lanel kalong ka pau uplay kan udang khot e na ka banta jong pi uplay kan ukular ni ka ban ma uplay ukular pun khot par ya ka pop ka jong pi baro hani ka janme la pin wan show Jisu